asu kwa ban penpau kajing songkya habai de kajing long jingman khamtam haka khai ka pateng hakani kari kajungi hadien ba pilai I lakat tu kat Nepal masen shimti yakani ka kam hang tai po district council kum ke executive committee bathmai ngila persyang ban wanra kijing kelah khamtam habai de bat kajing perking yaki trading license bat ki weki benta bakat kum ka an bala ibor hangi ling baka trading by non tribal regulation act ba kinu ki barjala ki bamde ki khasi lada ki hab ban wan ban khai shakani kari ka jungi kinamla ban shu wan ban khai kat bamon klem dadan ki kot kisla ki babet ki babiang nadu nasional hadu district council te kani ngi I ka jingsham ka jungi nadu na themri boy khanapara area bernihat syadu syamajai ichamati ngi rung hasilong ru halaim khra nangta hapo yodu kabala arsien ke bangila pha ban lej ban inspect te nakalyang jungi kum ka executive committee kwa ban penpau ba watla dangi dunai ka manpower leni kata ka bor terekam ke jungi ki staff ke jungi habai dei baka enforcement kumbalong haka treat enforcement ngi dantang kumba nyo phungut te bat nyo phungut ngi hab ban pej ya santali ki district nadu Karibhoy district ka East Khasi Hills district ka West Khasi Hills district nangta ka East and West bat ka South West te takadaw mla hiba man kapor ngin late ban tokit lane ban late inspection henry ngim shong thait pat te dangshen ru pilai I kladon kajing lek khnra biang hayodo yakaba ngila yo kajing ujor naka liang ki kenhun jong ki longkeme lani ki seng kenthei jong ki khun nyo trap ki balawan kendu yangi but kajing sukhya kajung ki namar ba kiru kidan hi hayo ki babun ki di kinong khai ki ba kilai I kajing jelei jong kini ki breu banaba ban wan khai light load apo yodo lani hakini ki benta jong kasor shilong ti ki wan ban kerpat but nakalyang jongaru nakalyang jungi ngila shimkhya but hatu kasngi bakile chapo yodo let's say ka don kajing bakala kajing yakut yakapor but khamtam ru apo yodo ki don kini ki longkeme nakani ka kenhun ki lapoi hakiwe pat ki basa ki jongi ki enforcement ki sedang nakiwe ki basa te ka don kata kajing ya pher hangta yaka jing penbet te ndri kala mi pat katu kat ni ki media report ba don ki ba penpau bala jar ngai don ki ba ong bakam kimya don kini kinong ujor henry ngashkwa ban pensyai ba hadin bang lai kendu biang menin bat ki lai kren sani bat ngaso ban ong ban nakalyang jungi ba nginang yai trei lang bat kini ki kenhun ru namar ngai isha ka jinglong sincere ka jinglong shimkhya ka jungki ka jinglong responsible ka jungki namanta ban weng ye kani ka jing e abide ka kam khai namar kila ye kendu jing e sha namar ba ki hab kum kilong keme ki hab ban pej ya ka yeng kasem ki hab ban pej ya ka jingbet jingpiang ki khun ki ti ka puli ka puthi te kamdei ka basuk let's say ba kini I markhmat ba kiwe pa ki jai ban rio kun chuan khai kat bamon te nakalyang jungi ngaso ban penpau ni kapor bandang aimen sim mi gani kunhun ba mdei bandu ban sim oda kimi kitu ki media ke ban long negative henry yang shakmat mi shakmat but yang be halor ka nongrim ka ba phidon ya ka ba phi ya tenrong lang ya kata ka ya ka lingkor ka bakhya ka bangikit namta ka jet benri ho jungi te nga khot yaki shakmat badadan kanu nang ni shakmat ru ngin ya trailang te nga so ban acknowledge lene ban ai khublei kerpang ya ka jing long bala kloi jongki ban mi shakmat namar la jenjar menta ha jet benri ho jungi kibrio basmo khya ban ya mi shakmat bunsin kila shya kran tang hayeng bunsin kila shya kran tang hidukan sha bunsin kila shya kran tang ha yo hahat henry ban mi shakmat ban ya trailang la duna katu jingsha kam la don basoi la penpoi shangi shulong ba kan long bakira daka namar ba kadon arteli ka shithi kawe ka de ka bala soi kerteng bala sil ngala endorse ya ka department te hakasngi ka babut nama bala penkela tarik no ya ka inspection nama hakawe ka bentala akawe ka shithi ngala pha akawe ka tarik henry hab ban penkela
te namar bang ngakwa ban kham kloi ka kam teng lapan biang no naki ka shithi bathmai ten rikim dan pat da ka bala ki khamra sil teng ala ka ai namar baka ka bala dan ka sil ka signature kala dan ha ka file tem lele tele si yo bakla na kaliang em jungiru ba ki klami i kata ka bala sil de tang ita kam dadan hi kano ka ba ban ong ba kadon ke jing le thurmor jing le bakla na kaliang jungki ha kam dan kalis re la dan baru khat la da ki phongut la pan yaki kerteng baki jakasa bat ke phone number nak liang gajungi yaki namar ngindang dan kam hiru ba heki wewe jaka ken ya yo ban pentip langi ke baja teng kung ka council namar bangimla ban lipet man kasngi uta uriu thamai let's say uba ude u nong khayi bawan barjela bawan khayi shani ubadang shuan menen menek nak liang council ka ngintip ten ri kini gi ba shong yo kini gi ba dan ha tu kam kitip unu bla dan kam slam unu badang shuan ba unu ba dang shu yo kam let's say yo banwan khayi dang shen ru te kalong ka ka jingerap ka ngi la dan kum kini ken hon ki ba pentip te nak liang jungi ngi kloi ben ya trailang bat ki nang ni khmat ru